namar ka jingbeh jong ka lyer kaba jur bha hynnin ka janmiet ha ka por kumba 5 baje lane 5 shiteng janmiet. Ha kylleng ki jaka jong ka Ri Lum Khasi, kiba bun ki longïing kiba ym lah ban shna ïa ki ïing kiba paka ki la shah rat noh ha ka jingbeh jong kata ka lyer kaba jur bha. Nalor kiwei kiwei ki shnong kiba la ngat ha kane ka jingshah lyngshop ha ki bor ka mariang, kawei na kita ka dei ka shnong Ingsaw ha Ri Bhoi District. Kane ka shnong ka dei kaba dang hap hapoh ka Bhoirymbong C&RD Block ha Mawhati Constituency. Haba ngi ïoh ban sakhi ïa kata ka jingjia shah lyngshop ha ki bor mariang, kaba long da ka jingwan beh jong ka lyer kaba jur ha kata ka shnong Ingsaw, ki ïing ki sem ki la shah rat, ki jingthung jingtep ki la shah pynkhyllem, ki jingri jingdup ki la shah rah kylleng kylleng, kaba la long ruh hapdeng ka jingmynsaw, bad kumjuh ruh ki paidbah ki la mad ïa ki jingmynsaw bad shu don bok pat ba kam pat don ka jingjia kaba sngewsih kum ka jingduh noh ïa ki mynsiem briew. Arngut kiba la kham mynsaw jur ki dei ki rangbah briew, uwei uba la mynsaw na ki bynta jong ka kti bad uwei pat na ki bynta jong ka ryndang ba ot ka tin. Bad kine kiba mynsaw mynta ki dang don ha ki jaka ai jingsumar. U rangbah shnong ka shnong Ingsaw, u Bah Jabez Suphai, u la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba kum kane ka jingjia ka la wan ban jia hapoh ka shnong jong ki. Wat la man ka snem ka wan kane ka aïom ba beh ka lyer kaba jur, hynrei kam ju don ka jingpynjulor kaba haduh katne. Dei tang ha kane ka snem kaba mynta ba ki ïing shong ïing sah jong ki paidbah ki la shah pynjulor. Haduh 11 tylli ki ïing sah briew kiba la jur bha ka jingjulor, kaba kitei ki longïing kim long shuh ban dang ïashong ïasah, kiba kynthup ïa ki 78 ngut ki dkhot jong kitei ki longïing kiba la julor bun. Haba kheiñ baroh ki longïing kiba la ngat ha kane ka jingshah rat ki ïing ha ka Eriong, ki kynthup haduh 46 tylli ki longïing. Kawei na ki ïing kiba la shah rat lut baroh ka dei ka ïing kaba don ha khap jong ki lum, katba ki dkhot jong katei ka longïing ki dang ïabam jalang ryngkat bad ki arngut ki khun kiba dang rit. Bad namar ka ïing kaba ki sah ka dei ka ïing kaba shna tang da ki siej, ka la shah rah ha ka lyer bad leit bret shaba kham pajih, ka la phut lut naduh ki rishot bad ki jingker baroh. U kpa jong katei ka longïing u la ïathuh ba ma u bad ka lok jong u ki la shu kdup ïa kitei ki khun rit jong ki haduh ba ka lyer kan sdang ban duna, bad kim shym la ïoh lad shuh ban pyndep ïa katei ka jingïabam jamiet ha katei ka janmiet. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka seng HNYF Mawhati Circle ka la leit ban jngoh ïa kitei ki longïing kiba la mad ïa kane ka jingjia shah lyngshop ha ki bor ka mariang, kiba kynthup ïa u Bah Thimaya Mangu uba dei u advisor lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng na Mawhati Circle, ha ka jingdon lang jong ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei. Por ba ngi dang bam ja, shu wan, shu wan tu, shu wan, shu wan khlem poi pyrkhat, shu wan da ka lyer. Te poi pyrkhat ba dei kumtu, kum kane ka eriong ba long kum kulang. Ngi shu shong sah ïing. Te ha ka por ba ngi shong te ka shu wan beit, ka shu khñiat beit phar. Kane ka ïing baroh ka poi shane sha rum. Ka ïaleh phi kata ka por? Ngi dang ïa bam ja. Ïa bam ja. Ba ïa ïalang bad phi kata ka por? Tang nga bad ki khun ka lok. Kynsan kynsan ka wan kane ka er langthari ha kaba ka la rat ïa ki ïing ki sem jong ki nongshong shnong hapoh jong kane ka dong hangne ha Nongthymmai bad kumjuh ruh ha katei kawei pat ka dong Mawkynrew. Te ka jingjulor ha kane ka jingjia lyngba jong ka jingpynjot jong ka bor mariang, katkum ka jingïoh jingkheiñ ki jong ngi, ki longïing kiba la long major, kiba la duh, ki bym long shuh ban shong, ki don kumba 11 tylli ki longïing. Bad ka population, ka jingdon briew jong ki ka long 78 ngut. Bad haba ngi kheiñ kyllum baroh ki ïing ki sem kiba don hapoh jong kine ki artylli ki dong hapoh kane ka shnong ka jong ngi, ki la kot sha ka 46 tylli ki longïing kiba la jot, kiba la pra ha kane ka jingpynjulor jong ki bor mariang mynhynnin ha ka por 5 baje. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ba peit ba khmih ïa baroh ki dong kiba don hapoh jong ka shnong, nga sngewbha ban kyrpad sha ki bor kiba halor ba kin phai lem ki khmat ki jong ki sha kine ki nongshong shnong ki jong ngi kiba mad, kiba ïakynduh ïa kane ka jingjia kaba kum kane. Ngi don bok ba wat la da ki don kiba mynsaw ruh, hynrei khlem duh ïa ka mynsiem ka jong ki, hynrei haba ngi peit katkum ka jingpynjulor jong ka mariang, ka long kaba shyrkhei haduh katta katta, namar ba ki ïing ki sem ki la jot, ki la pra. Hynrei ka jingsngewnguh ngi ai sha U Blei namar U Blei u la pyllait ïa ki na ka jingmynsaw, te ki shu ïa mynsaw malu mala. Te kiba kham mynsaw jur ki long tang ba saw ngut, bad kiba mynsaw malu mala te ki la don hi kumba hynriew hynñiew ngut. Te ïa kine kiba la mynsaw, marmar hi la phah ïa ki ba kin kit shapoh CHC Bhoirymbong, bad don na pdeng jong ki kiba la poi sha Woodland Hospital na ka bynta ban ïoh ïa ki lad jingsumar. Katkum ka jingtip ka jong ngi hi, kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh kaba la wan jia ha kane ka shnong ka jong ngi. Long ha ki snem kiba mynshuwa ka don hi malu mala, hynrei kam long kumba long kumba jia mynta ha kane ka sien kaba mynta. Kumba ka long mynta ka sngi ruh ka beh bha ka lyer. Ka shu long, ka shait long ne em kumne kane ka shnong ka jingbeh lyer? Kane teng teng ka don hi, namar ba kane ka aïom ka dei ka aïom kaba, mo, ki long ka lyer ka shait wan hi, ka shait beh hi. Hynrei lada ka lyer ka beh makna ruh, lada ym dei hi ba wan u langthari ne u kyllang, ka mut ba kan ym pynjot pynpra ïa ki ïing ki sem. Hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong katkum ka jingtip ka jong ngi kaba la wan, kaba jia mynnin dei lyngba jong ka jingwan jong u kyllang. To na ka liang jong nga kum u rangbah dong ba peit ba khmih sha kine ki ka shnong ba don kane sha Nongthymmai Saw. Te wan mynnin janmiet por 6 duna tu la wan ka riong. Te la ïohi hi ka la jingkhmat ka long ka jingduh kaba khraw, ngi dei ba kine ki longïing ki longsem ki shnong jong ngi. Naduh ki longïing ki longsem ki ïing ki sem ki la jot ka la pra. Bad kumba ngi ïohi la jong ki khmat ki light post electric ruh ki la kyllon lut. Te ka la long shisha kaba ka jingduh kaba khraw na kaba dei na ka liang ka jing ka jing shnong. Ka la pynduh shisha te kumta na ka liang jong ngi kum ma nga u rangbah dong nga long nga kyrpad ha ki bor kiba halor, lada ki don ka lad ki ban isynei ka ban ïarap ha ki longïing longsem ngi ba ngat kum kane ka apot. Te na ka liang jong nga ngam don shibun tang kita ki dei ki jingkyrpad jong nga ha ki bor kiba halor kin dei tu mi ban leh ban ïarap ïa ki kiba donkam ha ki dei bad ki longïing longsem jong ngi kiba ngat kum kane ka apot. To kumba katno tylli ki longïing ne ka dong ba la shah ïa une ka lyer? Kumba ngi la ñiew hi, kiba la ktah ki ka long haduh 18 tylli. Te bad long hap ki longïing na haman baroh ki longïing kiba tang kiba 18 tylli kiba long kiba la jot, kiba la ym nang shuh ban shong briew. Hynrei kiba shu krak, to kumne ki don hi baroh hi ki la ïa mat hi namar ba ka juh to mo. Te ki jingmynsaw pat de? Oh, ki jingmynsaw ki don hi. Te kumba ngi lum jingtip haba ïadei ha ki nongshong ïing. Te ka mut ba ha ki longïing kim da don ki jingmynsaw. Te namar ba mynnin ngi don kata ka komiti balang, te kumba ngi tip baroh hangne ngi la ïa long Khristan, ngi don shi balang. Te ngi ïa don komiti, ka mut ba ki ïa mih da ha ka por kaba ngi ïa long kata komiti. Te ngim lap ban pynwai kata komiti, hynrei la wan noh ka eriong, ka mut ngi ïa mih noh, te ka mut ba hadien kata ka por long ngim tip shuh ba kaei kaba wan shoh ban tar, namar la don kiba mynsaw, bad ha kata ka por long ïa kita kiba mynsaw ngi la pynkit, la phah sha hospital ban ai ki la jingsumar jingïarap ïa ki. Kiba mynsaw ki don hapoh kum kiba ki pynkit mynnin ka long saw ngut kiba la kham shitom jur. Te na ka liang jong nga kita ki dei ki jingpynshai jong nga ha kaba dei ki jingjia ha kane ka shnong Iengsaw hapoh ka jingpeit jong u Rangbah Shnong Iengsaw bad ma nga kum u Secretary Shnong. Ha kajuh ka por long na ka liang jong ngi kum ka seng long ngi shim ïa ka jingsngewkhia namar ba ka don ka jingjia hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Te nga kwah ruh ban ïathuh ma nga kum u advisor jong ka HNYF Mawhati Circle. Hadien ka jingïasngewthuh jingmut bad ki nongkitkam jong ka district kumta ki la pynshet ha ngi long ban wan peit, wan jngoh bad wan survey ha kaba ïadei bad ki jingjia hapoh jong kane ka shnong. Te na kata ka daw ha kane ka por ngi kwah ban pynpaw sha ki lad kiba dei khamtam ïa ka sorkar kaba ïeit ka jong ngi, kaba dei ka sorkar Meghalaya, long ba kan shim lang ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynïoh ïa ka jingïarap hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi, bad khamtam hapoh jong kane ka shnong Iengsaw na ka bynta kine ki ïing kiba la duh noh. Long ki ïing baroh kiba la duh noh, long katkum ba ngi lap ha ka jingshang jong ngi baroh shi step, baroh shi sngi mynta ngi lap ba ki don haduh 46 tylli. Te kaba kham ktah eh hangne ka dei ka jingdon ruh jong ki mynsiem kiba long ki para briew ki jong ngi, long kiba don ïa ka jingkynjah accident kum ban shu ong noh ha ka jingkhie ryngkhat jong kane ka lyer, long ki don hapdeng jong ka jingmynsaw. Te kumta na ka liang jong ngi long ngim lah khlem da kitbok kitriang ïa kitei kiba la mynsaw long ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah, bad khamtam ha kaba kin ïoh noh ïa ka met na ka bynta ïa ka ban repair ïa la ka jong ka ïing ka sem bad ban bsa ïa la ka jong ki khun ki kti. Kumba ngi lap bad ngi shem, haba ngi shang baroh shi step mynta ki longïing kiba ngat ha kane ka jing accident lane kane ka jingpynjulor jong ka mariang, ngi lap ba ki dei ki nongbylla, kiba bylla mynsiem ba mynmiet, kim dei ki briew kiba bit kiba biang, kim dei ki briew kiba don ïa kata ka jingdon jingem, hynrei ki dei kiba shu bylla suda. Ki dei ki nongrep, ki dei ki nongbylla. Na kata ka daw long ngi kwah ban kyrpad biang sa shisien sha ka sorkar, lada long kaba lah ka mut ba kin phah kloi ïa ki lad jingïarap na ka bynta ban pynbit pynbiang. Namar ha ka jinglap, ha ka jingshang ka jong ngi baroh kawei ka shnong mynta, ngi lap naduh ki post elektrik, ki jaka ba pynlang um bam um dih bad kiwei kiwei ki lad, long khamtam ki surok ki ei ruh ki la don ki jingjulor. Na kata ka daw long ngi kwah ba ka sorkar kan wan peit kloi, bad na ka liang jong kiba lah ban ai ka lad jingïarap, ngi kwah ba kin ïarap kham kloi na ka bynta ba ka shnong kan ïoh ïa ka jingmyntoi bad khamtam ha kaba khamtam ïa kine ki longïing kiba duk bad kiba bylla sngi kumba la ong naduh mynne, long ba kin ïoh noh ïa kata ka jingïarap. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kwah ban pynpaw ruh sa shisien sha ka sorkar ba khamtam ha kaba ïadei bad ka jingjia jong kine ki jaka mane blei kaba don hapoh jong kane ka kynhun balang Dong Sohsai, kaba dei ban pdiang mynta u snem ar tylli ki jingïaseng. Hynrei katba mynta Kam don shuh ïa ka jaka pynlong jingïaseng. Te ngi kwah ba ha kaba ïadei bad kane ruh na ka liang jong u nongmihkhmat, long ba un ai ka jingïarap, long ba un ïarap kham kloi na ka bynta ba kin ïoh ban pynlong ïa ka jaka long jingïaseng. Bad ruh sa kawei na ka liang jong nga, hooid, nga kwah ruh ban kyrpad sa shisien sha kino kino kiba don mynsiem, khamtam kino kino ki kynhun trei mon sngewbha lane kiwei kiwei ruh ba kin sngewbha ïa ka ban wan ïasnoh kti lang na ka bynta kane ka jingeh hapoh jong kane ka dong bad hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi hangne ha Ingsaiw.